Dreaming of becoming doctors? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Nakajing sa priyang video hak kan riu trik unailal arja arpun riu kabapin I yagi bar Jylla gi Sait Khiew Shet haki benta ko ba Umkhrah hasa fulong kajaka hajan ba bread blade thau ka KSU Shillong Mail circle hak step kan riu trik unailal arja arpun riu kralet banjurep hak te kajaka bantip nakanu kudukan ki bar Jylla ki sei ki Atiar Shet Kadbaka kinho na ka circle kadang wat lawan poi ki Pulit ringkat ki officer na katanat urban affairs Shillong Municipal Board Commissionerate of Food and Safety Infiltration bat Kyrwoh. Nakate ka jingyat kinrai ki dukan katilong khobwa na ki Pulit ki badan hakate ka jaka kalaong bagi bar Jylla ki powder haka video Sait Khiew Shet Leit Aiti la dia haki Pulit ka pasture beat houseman tan chipwal. Bat ki beriu ki ba imenen hapo dorki na kalian ka police department kilawan pandemi hapo police department Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shet yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka shop plus F menta kasni. Lawan ra shapi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.